Shubor na kashlem jong unongsan hima. Ka Catholic Association of Shillong ha ka santrik unailar arajar arpulai kan penlong na ka Silent Peace Rally hanong ba kum shibenta ban peni ka jing sngokhia halor ka jing kan at bad yo umsna ma ka jila Manipur kabala ne menta ajan lai benai kenti ha ka de ka sngi kan don ka jing yat pai ba namadan yoring hep Don Bosco mini stadium halat umkhra bat kani ka jing yat kan sedang ha ka por shipho bejim minster Hakashiti kabala tho do lingdo asat ka jalan yang ba Shillong u Archbishop Victor Lingdo shikipara lingdo asat major superior provincial parish priest principal rector superior lingdo nyam bat kireu nyam baro hagas ni tho ding la kintu yekini baro bat kumjuru yekipara nong song snong banya simbenta hakate ka jingelang kabala khot penlong da ka Catholic Association u Archbishop ulakado bahagi benai balala Baro kilia duai na kabenta ka jingsuk ka slapert hey pada kerukom bakerpang na kabenta ka jilam Manipur ulakin tu ban beteng ya ka jing duai knang ba ka jingsuk kan wan pai hapo ka jilam Manipur ngilayo I ya ka jingle bam hok persha ki kentei ka jingsha thang ki yeng ki sem ka jingsha penjulor ki jakamani blai ka jinghap pet snong de ki hajar ngut ki pat ba pat ka jingyap breu namar ka jingya umsnam laong u Archbishop Ula ongru babaro kinhap ban yeng na kabenta ka jingburam ya ki para breu.